Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki bahayang hasam ringkat ke jing sandan lang ki para marjan bar ki para lok na jan bar na jengai kila yo ban nek burom khat du ya ka samla hapilak mending do badang khat khandai snam karta ibadang puli class 10 habeding secondary school nong min song shillong hapalau yeng hasnong mauring khong ka baha hasnong shela east Khasi Hills district kabralong manaka arpunyo trik ye yong arja arpusan ya kani ke jing lek burom khat du la penya da kinong yalam balang presbyterian tinger ringkat kinong yalam balang presbyterian mauring khong hapalau yeng ha mauring khong bat bot ban le buram khadu ya kamet badang sa hadu ulum jingtam ka hapilakman ka deru ka samla ka baju shimenta ka jinya kop shat bala job bun tali ka jinya kop kala khlat no nang dina slapper thai mun hak ar pundu tarik ya yong arja arpusan ka hapilakman ka de ka khon kan thai marwe kala i shadian ya arngot ki para shinrang ya ka kami bat ya ukpa ka jing khlat kani ka samla ka de ka jing shitom jur ba pudung ding nadu bakam ding baro shimet namar ka jing bakla ha ka por ba shat jing shat ha ying wai kabalaja hakalai phuwe tarik leber arja arpusan habaka sa puli hanong mensong balara ban pha sumar sha civil hospital shillong hendai habaka jingshitam kala dangjur watla college sumar shadu guwahati kumta ki bahayeng kila seino na guwahati ban wanra no shashnong haka ar phuwe tarik menta ubnai ban sumar sha phc ishamati bar ilakhla no haka ar phundu tarik kabade ka sngi sajan ka hapilak men ka de kanong job haka foot dancing and singing competition arja arpusau bala penya daga film daga escape kabalara eka song pisa ke bashilak tingka bat kalara ru eka jingjob haga jinya kop shat bat wai bala penyat daga film raibi hausnam haja apusau ringkat ke song pisa bashilak tingka ka hapilak men kala ak bon teli ki film khasi kum ke film dhaka escape film khwa anongsor bat khadu ke film student bangalore ke badang shudap ringdur ha ubnai leber menta usnam bat ki wede ki film khasi haba ajing kran hakni ke sngi le buram khadu ukini ulayat hu maka hapilak men ke de ka khon kan thei marwe bat arngut ki para shinrang bat habala du no eka khun kan thei kat notam ka jing sngosi ya ka kami bat ukpa karpangru ya ki para kher para mer ki balaya be le ya rap hadin ba kila tip ba I hafi lakmen tendo ila khlat no menen kesini kila ya be le ya rap ya ki jin kambaro umde takata kumjuru ngi ay kublay ya ki para shnong ki para thao ki balaya rap ki balaya be ki balaya snowlem namata kani jingja hakani kasngi ngi ay kublay ru karpang ya ki to ki paralok jong ka hafi ki baju ya don benta hakajing ya shat kajing ya aklim kumbaki ya ong nado nang tena shalong kumjo iki bahayeng hasem ki bawan na tenger na shalong ban na kiwe ki jaka ni snow ba ni ai kublai sikadai ya kajing la jong pi ban ya be ban ya snowlam halor kani kajing ja ya kani ka ksiu mo kani kade ka ksiu jonga jong ka happy lakmen lendo di ke kabalaja ya ka jingim ka jong I kalong ke jing du ka bakrao ya ka ying ka sem ya ka kabi ya ki para kumjo ya ki bay sem tingim snow nang ban ong kumdo namar ha ka life way terek yung bunay mat ini ksiu ila yo ya ka jinging ding ha ka met ki jong I lara ya I ki hospital hasilong bet kumju agohati lara ki jing sumar bat hating kata ngila kin no sesnong ban sumar ndo breu le bet ya I pan sim no chaladi menen kasngi kumta nakalayang jong kaying I priang sngoba ya ka ka bo kanrat ula pan be lenti ya ka jing im ka jong I kumjuru milenti balan ba ka ni ka jingja ai ba ka kami ukupa bat ki para kin sngotu banang ne shakman ki de ban long ki bating burom yu blay bat kin ban yalong ka yeng ka sem ka bakin yang syong sok chong sai klam da don shu kino ki jing ya huri hura ngamla ban
ya ke jing long jong kini si pa si kun wat bat ki parakher paramer ki don ki por ya ka ba kim judan ke jing yesut o jing mod ke jing jan te nang ni shakmat lembaga ni ke jing ja to ai ba ke jing suk jong blai kan ya sa ke yang jong kini bat kin nang kan mau penting burum yo blai bat ki para chnong para thao kin kit khia ban sumari lagi jong ki khun ki baram don ko blai un yo ban kar khu ya ke jing im jong ki kar ba udang bu hak selapar thai te bia baro kelum ki ada ka baburam ni ka kontak ka morhong ying ka ni ka por ban kren kumta jing ai kublai ya phi paro bat hagan ni ka por na kaliang jong ka kontak ka morhong ipian sko hai phi paro ki paralo ki parajar ki bahayeng ki pasam jong ihapi bat haka bakum kan ni kapor haka ba phi le awan singabulam na kam ta ka ni ka jingja po jong kan ka yin I happy lak melang idai samla pule ibadang beteng ya ka jing pule bat ilawan raru kanam kaburam po jong kan ni ka celah ya kan ni ka snong kontoy khar mor khong sam paro te ni kmilanti ba inang kiu kham se chro hindrai lamat no ya kan ni ka jingja ka bakum kan ni bakum ka kontoy ni ngau ba ni mat ya ka jingdu ka bakrao na kaliang jong ni kum kinong song snong ha kan ni ka kontoy khar mor khong bat ka snong hi baro ka we Tengim dan ai kani kapor kapakum kani ban pentengan ya pi kami pa ipara pat ki bahaying ki pasam I hati lakmen lang balakhran no ro idai khun kan thai pa marwai bat idon arngot ki para sinrang tengis ngau hakabakum kata kajing lada ka jingja kabakum kani kat no kan kata eka kami yau pa ke men bat ke para bat ya baro lang kilok kijar te kat bangila itip yo I ya phi ki bawan snolan ni ai kublai I ya phi baro natip ba kinong hikai jong I happy parak men lang ru kiliawan kublai sibun ngabenta jong phi ba pen pau ya kan ka jing ngaulam ka jong phi ru desa kiwei iba ngamla ban tip ibe don lang hang ni adu ki riu rang pa jong ka snong ka thau ba kham tam ni ka palang presbyterian jong ka palang na tenger ki barawan ban pelong ya kan ka service ka hadu ban lai on tip no ya kamet kabasa jong ya hapi lak menang lendo tingis ngau pangim don ai ban ong hakan ka por blai utip siania tau blai lo tip ya lagi jong ban ngej ba ka jing kemen ka jing suk ka bana lau jong utrai wang syakri to kan dah hiar hakan ka ying haka kami hamtam upa ipara pakai bahayeng pasan te kum tatang da kini kitin ing ha per thei ba ro ru ki ba ka ding kan sa bam du han rei ka ying ipa jonga ka ba yai ne hala karta Shaying le